wan shanga pibaro kibashitong bat ibakia junken. Haga khandai tarik unopra arhajar arphulai ka seng neutrep integrated territorial organization hitu southwest khasi hills district hapo ka jingalam jong president ka seng uba Paul Ternyang kilalit ban kendu eu deputy commissioner jong ka district uba ti lengwa hapo ka office terekam ka jong u na ka bentaban pelat no ya ka result jong ka district selection committee DSC ka jinglit kendu ka seng ban kerpat no DC kalong hadin ba kilayo sngo ya ka jing u jing nam jo ki khon samla wat kam nagani kathan halor ka jing slam ka result jong ka DSC na du usnam arhajar arpuar par hadu mentau snam arhajar arphulai kimpat yo ya ka result uba Paul Ternyang hadin ka jing kendu ulai thu ba nakaliang jong DC ula penpau ba ka jing slam jong ka result kalong nomar ka jing penslam jogi tenat trekam na ka district Shushu uba Ternyang ula maham ru iki officer sorkar kiba hapo ka district bakin sange shwa ban thungkam tar hadu ban dapelat shwa ka result jong ka DSC khnang baki khon samlawat kam na po ka district kinom sa hakajing lengo nakaliang ka seng kala pha ru ika kerwo balada ki officer barki bor district kinang pensa teng nakaliang ka seng kam ban se ka haban shim da ka we ka sindam ban khot iki samlawat kam ban penlong da ka jing ki lejo kendu UDC ban keli halor ka jing pendeng namta kanika di sipus marlam ta lajan arsnem tam kila saku dah dumenta tina kaliang jung kisamla puli kisamla wat kambot jam kila sa haka umdum halor kanika benta pe ladangi perkhadru nakamta bangi hapen perkhadru nakamta kanika ka age limit jung kun samla wat kambot jam karta jung ki kala anang jengai kala anang jalan hendrei hadu menta kidan sa haka lengo ber kidan sa haka umdum namta pan up yakani ti nakalor nakaling jungi kaseng niwan ang nimta niwan ban kli ya u DC jungi badai u chairman jung kadi sipus ti nakaliang jungu ulapan sngew bad ulai turu ingi ba kadai nakaliang ka jing penslam jung kiniki department per ti nakaling jungi kaseng kasngew ban ong bad kasngew ban kentu ya kiniki department per ba penkre lupa ba kaseng hakan kono kopor karwan khnara bad kanon pej namta kiniki wakan sipus bat ngasngew ban ong ba kakerbo ka basya kini ki department per ba kini ki officer per apo kan ka southwest jungi kalong ba kidi tangki popet bat kidi tangki kun menriu ki badai ki nyangkong apo kidi ki license nam jungi ngila yo ban keren badu ti u ong bej ba usaj khuj bej ba don tip bat kadena kadaw jong kajing penslam jong kini ki department per tena kaling jungi ru ngile keren ru nomor ba kajing ud jingnam jungki kun samlawat kam jam apo kan ka tong kathan jungi ti nakaling jungi ikwa ban pensngew bat ban ong ba UDC la pensngew ngi ba kadena kajing penslam jong kiniki di department per namta ban pelaj kiniki wakan sipus bat nakaling jungi ru ngisngew ban ong ba yaki niki di department per ngisngew ban ong ba penkrel pa ba hakanu kono kopor ngelek ban khanra namta kiniki wakan sipus oh ya kiniki di department per kalong ba pensange iswa kajing tungkam tungjam pat pelaj swaya kiniki ya kanika di sipus taktai asyukwa ban pensngew pi ba lada kayai sakut kumne mankapor syakapor bat kaya pending kumne o manse bakaseng kan sim da koi ka sinjam bat ka kerbo ka basai kalong ba kan khot lang ki kun samla wat kam wat jam jung kanika dong ka thanjungi bangin mi madan banse madan halor kanika banta lada be kren ru ba UDC jungi ula de kren syai ru ba kumno bangin pelaj ya kanika DC ya ka result jong ka DC nomor ba ki department per kimpat wanra ya ka ya ki wakan sipus te halor kata ka bentaru UDC ula jubab ru ba hakan kono por la de ki department per kla penbiang ya kini ki wakan sipus hakatahi kin supply no ya ka result jong ka DC